Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Ki khun samla ka ri ki dei ma ki ban rai ka lawei jong ka jaitbynriew. Para jong ka HITO, kumjuh ïa ki nonghikai, bad nga ai khublei ruh ïa u President ka HNYM, ba ïa u ban kat ha kane ka jingleit buh syntiew ïa kita ki ksuid kiba shong hapoh Secretariat. Para, mynta ka sngi ka dei ka jingleit buh syntiew. Ka kynmaw hangtei peit sharud sha skiar ki don ki kynthei. Ngi burom ïa ki longkmie namar ngi mih na ki longkmie, wat na ngi jrong kti jrong kjat. Sngewbha ne em? Dei ngi burom ïa ki longkmie la jong. Kaei kiba ki leh mynta ha kane, ki kawang tear gas, kito ki dei ki khawpud, kim dei ki shynrang. Hynrei ngi ngin pyni ïa ki jinglong shynrang, ïa ki jinglong maiñ, bad ngi dei shita kita ki khun jong ngi mei. Mynta shiphang ka la don ka jingpyni bor. Kam dei than ka jingpyni bor, ngam da ong. Hynrei ka jingpyneh na ka district administration. Hynrei ngin da lah pyni pat ïa ki ba balei ïa kiwei ki jait niam phi shah, balei ïa kiwei ki jait bynriew phi shah. Hynrei da la leh pat ma ngi u Khasi te kaba sniew lut ha shyllang jong ngi. Thoh ba ngi dei ki riewbymman. Hato phi lah ban ong ba ngi dei ki lehnoh? Nga kubur ba ngi dei ki lehnoh. Hynrei ngim dei ki buhteng. Ngim ju buhteng ïa kano kano ka issue kaba ktah ïa ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Ka khubor kaba shai, lada kane ka sorkar MDA ka dang ïai pyrtyrha shityrha ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ba kan long discriminate lane ban shah shiliang ïa ka aiñ. Te kynmaw ba ka HITO, lada phi dang ïai tynjuh kumne na ka por sha ka por ba phin discriminate ïa ngi katkum ka aiñ, ka HITO hi kan ai noh ka AK-47 man la uwei pa uwei u dkhot jong ka HITO. Ka sorkar ka leh shi leh ngim banse. Tang ban im ka ri bad ka jaitbynriew. Ngin theh da ka snam haban da pei khmat kane ka sorkar ksuid ba kan tip shai hi ba u shynrang u im man ka sngi, u ïap tang shisien.